Hagajan mi jong ka sngi sa jan karp sauteri kelalingkon ka bana ringkat ke jingetray lang bat ka tourism department jong ka West Khasi Hills kala pelong ya ka jingeko ap thei bhaprio Nongston kabla tip kum ka miss ngi thiang arhajar penrio ya ka te ka jingeko ap thei bhaprio la pelong hamadan New Nongston kidan kendai ngut ki samla ki ble shimenta ha ka te ka rinsan bat na padeng ki kendai ngut ka samla iwa shisha nongtengya kala ra ya ka nam kum ka miss ngi thiang arhajar penrio ka samla ka bawan ha ka kedan ka baar kare ka miss Ibanisha thongni bat ka samla ka bawan balai kade ka miss Ibanisha nongrum ha ka te ka janmi ubha Methodius Dakar MLA ka Maushindrun ubat ru kom menteri ha ka sarkar jilla ulalong u kongsan bat ubha Gabriel Walang MLA ka Nongston kum sembut kongsan They judge one, they judge Bashong siya left jonga, judge two, hindi Bashong apodeng, but judge three, hindi dan kan ni Bashong siya right jonga. Mo, the larap yo judge number ino insa kili kita ya kecil kili nak tajupi. Are you ready? Top 5 contestants, are you ready? Okay, pat nak ready nem? Bila ini kecing bahabriya jo kedor kedar kriam garup kejongki. Jok Miss Snithiang Arhajar Alpon Rio Tangi Hamadan New Nongston Idei Contestant number 6 Ivanisha Thongme. I request Deputy Commissioner Ma'am Hema Nayak to hand over the bouquet, the cash prize and the certificate to our second runners-up, contestant number 6, Miss Ivanisha Thongme. And I also request our judge, Miss Pamun, to kindly crown our second runners-up and also present her with a sash. Third runners-up, your cash prize was Shipo, Hajar Tingka, bouquet, the certificate, but the crown. Benda, the first runners-up, nani Buan Baar, Miss Snithiang Arhajar Alpon Rio. Ita ide. Manutray. Nagini isawon kiwadang sa Buan Baar, the first runners-up, ide. Contestant number 9, Iban Sarang Nongrom. Ketepat siya in judge Bahun when crown siya ya in first runners up. Nanta ketepat saya Emily Budang Burong Jungi by I yung bouquet, cash prize at the certificate siya in first runners up. Kaya katigtumo ka lang ba hi barok subaya simenta kambun macam senam. Ya besim menta kambun kapisau kamaipuan na sen ka cash prize.
Bat ngakwa bagi kun samlai jengi bang belagi bu ikini ki entertainment beper. Kamdai ka showpiece. Lade bang sepelut kai ka pisah na sai kita sepelut kai. 100 ngakwa bagi like na udrak. Bangin simno na kawai galat kalanti ban ngin wenno na ka jingma bang udrak sudan. Bat kiwai ki kam ki pen lengai ka kli ka jengi. Kito ki bang patnang syat tos dang no ban praktis no ban syat. Kito bang lang ruai tos dang no ban ruai. Kito bang modal ban dang accepting ban le model persyang no ban le model. Siyempre kisap ki mabera ber. Dede. Haran abi susu tenat tepan yang dia congkai. Ban sini cang kata perkat KN ke platform. Ban ngakular jipi. Uno samla. Ubalek hakano kano ke platform ngakulai ban yarap itu samla. Nakane kanong stone konsensi. Bakin kill. Bakin longru kaduksa. Nakta ki wei ki kon samla. Bangin ya kill. Hakane kanong stone konsensi ke baik ke jongi. Hello West Khasi Hills. Ki samla ki longme ki longpa bat ki kon samla jong ke West Khasi Hills bat kerpang jong kanong stone constituency. Kiri orang ba kiberan mentah ni idon ni DC jongi Madam Hema, idon ni SP ba Herban, idon ni DSP ba Moksha, dan idon ni engineer jongi ba Gilban. But kerpang mentah ke Chanmin. Kajing kuplay na kaliang kejonga. Ya i porlok i jonga i ba Gabriel Waklang. I Emily bae jong kanoston constituency u Emily bae jonga jongpi jong ka headquarter jong ka West Khasi Hills district. I ba Gabriel Waklang. Mene mensi bayi ong nga banwan namta kani ka function ngaklampoi perkhat bakan ipu bakan iping hadu kane badam ta jong piro ngangeskam bakane kadai kasin ka baningkong hapo West Khasi Hills bangidon kumya kani ka festival dainam kublesibun bangangai nang ni ngin sanang teng ya kiwei kikam kiba kum ka sarkar bahkan trei nam ta ka jela nam ta ka West Khasi Hills si barok kawai badle se don kibang baka sarkar lani wemle uklem le yei badon resi ko perkhat ba kani kritang kata ka cipin lot pun lani kritang kata ka tamasa ndai kumba kila kren mene nakman bahkan ni kritang ka tamasa ka cipin lot pun nani ka jingle shobha hendai to kenmau ba kadai ka rensang nam ta jo ki samla kadai ka rensang nam ta jo ki nong West Khasi Hills ban penpau ya la ki sap ki phong ki bangidon nang ni no po West Khasi Hills jongi sibun ki don ki artist ki nong rai ki ba pau keleng ka jela Meghalaya ka jongi ki don ki nong shat ki ba pau keleng ka jela Meghalaya jongi bat kila don ru ki bala shimta Shakiwi platform umdai ta po ka jela Meghalaya ka jongi kendrei ki babun ngidon kam kumya kini ki platform bangi yo ban peni ya kita ki talents ki jongi minyo ban peni ta ki sap ki phong ki jongi nadu mane mesngi kini ki stall ngilabu ya ki caka bangin peni ya ki jong ki sam ki bangi don ladang isa ki panjan pada kiwei ki benta ki mongidon tekane ki benta bangile u Emily jongpi ibahe Gabriel ringkat bat ka sarkar ki penlong ya gani ka festival ban penlut hangne na benta tang na benta ka wei kadaw bat kata kadaw kolong kumno bangin sei ya kasam jong ki samla na po West Khasi Hills bat kumno bangin ai ya ka platform ka babiang ya ki samla ke badan ka jing angnun bakin kiu sa prang ban kenjo sa ka Rensan batsaka keran keba kam sejrong ha kajing in kajongki